Da kajing ang Ngut ban penchlur bat ban ai men si mi ki khun Samla bakin nang bateng ban le baha ha kajing Pule bakham Shalor kasing Samla Nongpoh proper menta kasngi ka khat ritrik naitung kala yo ban Pynkup Burom harengkat ki jan bat ki memento se ki khat ringut ki Samla jong kasnong Nongpoh ki balapas bha bat wan ha ka kedan ka baningkong ha ki kedan Pule SSLC HSSLC BA BCom bat BSc jong snem arjar arpuar ka balapelong haying dorbar hall Nongpoh. Haba ai jing kren hakate kasngi nakaliang kinong kren kila ai ka jingyero e kasing Samla Nongpoh bakla la ban pelong kum kini ki program ka balong kum kawai ni ki dak ban yoi bat ban penpau ka jing 3 minute jong kini ki Samla Pule. Shushu kila ai men simru ik Samla Pule beki day ban nang yai minot shushu beki nang yai shempang ha ka jing em ka jongki bat ban yai rengkat pa ka jing tip ya ka akor ka Burom. Bat kila ong ru ba ka jing nang jing start ka ba ngiyo ngin sam lang ha ki em lang salang ka ba ngidon bat ling ba ka ni ngin la ban nirap iki para dok para snam ban kintiu lang ha ka jing em ka jongki. Hakani kasngi la sakhi ga jingwan ne shimenta lang do pa em wan prangs em nongshai sirdar ka hima khat arling do uba Sylvester Minsong rang ba shnong ka Nongpoh Samla Anthony Suchiang General Secretary Nongpoh ba Ricky Cooper Pathau General Secretary ka Sinjup ki Seng Samla shnong Sengkme ba Johnny Mauri Chairman ka East Castles Unit ki kme ki pa jong ki Samla Pule lembat ki khot jong ka Seng Samla Nongpoh Ini penpentlet parti tiga tulai. Kublai ke senjuk Seng Samla, kabu warna ya perkat keperdan, kacungi cungai, ukulong uskau, ubangin juga bangi mi nak kata cakap. Dehak kata kapor, ke kabangani kalamba, kita sama Pule, kumulai kerana tu ni, kerana kacung start kabu kio. Kami kong tang kacung start bunginyo, kamu nginyai pet, bab nginyai kadut ya kiki baru. Hendak kenal demam, bab kacung start, kabanin kong kabungyo. Kadai ka lobby ng sem ka ba imi ipa jompi imi ipa jomi ka ai bakta ka din nang ni sa kalong ka akor ka Burom kumno bugin play kumno bugin long ka chingku aying sem but to kini bala kristom to nang e kristom ha ka chingple jompi but to long ka chingku pen ha ka imlang salang ha ki bala porok jompi pa Pule ha Shillong thau ki buduna ka chinang ke mapi bilong kita ke nang irap ka bebi bahkan yang sing yang kita yang Seng Samla Nongpoh kabrasim yang kita jadi ban kentiu ban ansim yang itu kita Kristom ban nang yai Kristom ban kisto jompi kanlong bakiwi kini bapilong di basrian takiwi pat lomba kajunong kajun jompi